Bah Macmillan Byrsat, MLA ka Nongstoiñ, u la ong ba ka kam nonghikai ka dei kaba kyntang bad kaba don burom, bad dei ki nonghikai kiba bsa jingtip ban pynproh chabi ïa ngi khynnah pule. Ïa kane u la kren ha ka jinglang rakhe ka sngi burom ki nonghikai ba la khot pynlong da ka tnat Education ka West Khasi Hills District ha Barney's Hall, Saint Peter Higher Secondary School, Pyndengrei, ha ka 5 tarik Nailur 2022. Ha kane ka sngi la ïadon lang da u Bah H K Thabah, Additional DC ka West Khasi Hills, kum u symbud kongsan, i Kong R Khongwan, Joint Director of School Education, i Kong L Syiemlieh, DSEO, Kong D Hujon, SDSEO, kiwei pat ki officer, ki nonghikai, ki khynnah skul bad kiwei kiwei pat. U la ïathuh ruh ba ka sorkar MDA ka la shim khia na bynta ka jingeh ki nonghikai bad dang ha kine ki khyndiat sngi ka la dep ban thaw ïa ka commission ban khmih bniah ïa ka jingeh ki nonghikai skul SSA bad kumjuh ban kyntiew ka jingsngewthuh ïa ki. Na ka liang u kongsan ha kane ka sngi u la sam ruh ïa ka khusnam sha ki arngut ki nonghikai kiba la ïoh ïa ka District Award ba kynthup ïa u Bah Bahebor Victor Myrthong, Assistant Teacher ka Anderson Higher Secondary School, Upper New Nongstoiñ, bad u Bah Horman Roy Lyngkhoi, Head Teacher ka Church of God LP School. Katba u Bah H K Thabah, Additional DC ka West Khasi Hills, u la ïoh ban sam ïa ka khusnam Best Scout Master and Guide Captain sha u Bah Damian Nongsiang napoh ka Nongstoiñ Public School. Kiwei pat ki program pynbyrngia ha katei ka sngi ki kynthup ïa ka jingshad jingrwai, ki skit bad kiwei kiwei kiba la pynkhreh kyrpang da ki khynnah skul. Ka jingkhraw jong ka jingpule, ka jingkhraw jong ka jinglah ban pyntrip ha ka thoh ka tam, bad ka jingkhraw jong ka jinglang jingstad. Wat sting Solomon, ai sai ki. Haba u briew tyrwa ïa u ba, kaei ba u kwah ban leh, kaei ba u kwah ba u briew un ai. Bad ïa ngi mynta de ai ïa nga ka spah. Ba ngi thik kali ba ngan ba. Ba ki khynnah ruh ai ïa ngi ka spah ba ngi thik mobile, ba ngi thik tablet. Sting Solomon, sting ba stad ba. Ai ïa nga ïa ka jingstad. Namar u tip ha ka jingstad don lut. Ha ka jingstad don lut. Ka spah u don ha ka jingstad, ka koit ka khiah u don ha ka jingstad. Bad ka bit ka biang ka dei ka jingstad. Dei namar kata u syiem ba shaphang uba don ka jingïadei bad u Blei. Ha ka pud ong ai ïa ka jingstad. Ka mut ha ka jingstad inclusive of all. Te nga ong ïa kine ki nonghikai, ka jingai jingmut na ka liang jong nga, ka jingai jingmut na ka bynta ka kam kaba phi trei, ka long na ka bynta ka jingbha jong ka ïing ka sem ka jong ngi. Na ka bynta ka jingbha jong ki khun ki kti jong ngi, kata ka dei ka dedication, ka jingkut jong ki nonghikai na ka bynta ka longïing jong ka ri ka jaid jong ngi. Teng teng ngi leh klet ngi nonghikai. Nga kan ong ïa mynshuwa ka khynnah, ngi ïa burom ha ki nonghikai. Ngi ïa ki nonghikai, nga ong ïa ki khynnah skul, ngi ïa ki nonghikai la kum Blei. Ngi, para ngi skul step mynshuwa, ngi leit na masi, ngi don sha Hawwa. Ngi dei step, tangba ngi leit ngi khang tynrai ngi ba u nonghikai ngi. Nangtei, namar ba ka shnong ngi don shatai ka bynta water resources mynta. Ngi ïa ki kham tynrai ngi ban ki step namar ba dei ba u nonghikai. Haduh kata ki shooting burom ïa ki nonghikai. Te ko khynnah skul, kumba ka juk ngi mynshuwa. To burom ïa ki nonghikai, to burom ïa ki kmie ki kpa. Namar ba ka jingburom jong ki ïa ki nonghikai, ki kmie ki kpa, ka khie ba ong ba dei ka jing, ko ki kmie ki kpa ka jingkular. Kaba don jingkular. Bad ki kmie ki kpa ki nonghikai ruh kin pynsan ïa ki khynnah skul ha ka jingkyrmen ba dei. Kata ka dei ka mot. Te nga namar shu ka, nga sngew ba ai khublei kyrpang ïa ka Education Department, ïa ki staff jong ka Education Department, ïa ki nonghikai, ïa ki khynnah skul kiba don tang ka sngi pat. Mynta ka sngi nga sngew ban ai kata ka jingtip, bok ki jingtip, ka jingtip shuh shuh ba U Blei Trai Kynrad Nongthoh Nongthoh ka dei kawei kawei ka longïing jong ki nonghikai.